Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini gilong ki khubor bam tagasni. Kamantri ba pet ka kwat ka kya jaga NPP candidate ya ka Shillong Lok Sabha Ampareen Lyngdoh ka Kyntait ya ka jingmut ba ka jingiakhun jaga election kan pynkhih win ya ka jingiasyllok hapeng ginong kit kam baro. Kaong ba ka NPP ka ngit scam ba kan priangi ki ba kwa shim benta ha ka jingiasyllok banthau sarkar. Kadai ka babakla ban yu i ba ka jingya day hapleng ginong kit kam kan khalam no ha ka por jong ka election ba ka jingya day hapleng jong ginong kit kam kan nang jangai ha ka por ba kali lada ka NPP ka penjangai ladi na ka BJP shwa ka jing sedang jong ka jingya kun ka Lok Sabha kini artali ki party ki khun ting ha ka election assembly ha ka por bala dat menta usnem tang ba kilay penyasuk no ha ka por ba thau ka sarkar MDA 2.0 ringkat bar ki wei ki party Kalingdo ka ong bagini ki jing tingkhu terbeng hapdeng ki party ki jujiana ka por shakapor ha ka jing thau sarkar ki NPP kala sha perkhing da ka babakla Henry kala yang scam yang pad menteri rangba ba khi du ulang khon ya baro ki party ki ba pher banya selok lang ka ong bangalati kana bangin sia poi biang ha ka ju karensan bani trei kamlang na ka benta ka jing mentoi jing ki priwi baro hadin balaya ke election Lok Sabha da ka bashim kya bakan yalam da ki nuksa ban penbet ikinu ginu ki jing jong ka jingiakhi hapo ka sarkar patnan ne kat bangala panjom ya kinong ya khon na ki we ki party watla ki dei na kanu ka party ko ong da ka jingtmu ba ki candidate bala penyang da ki party bala yaslok lang kila ban long tang da ka jingya dei ki ba sudah